Ïaroh ïa U Trai, ka jingai khublei ïa phi ha kane ka step, ha ka kyrteng ba thiang tam U Trai Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, bad ka bynta kaba nga kwah ban ïa sam ha kane ka step ka dei, ngi don ïa u Rangbah Lyngdoh. Ngin ïa peit bad nga na ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 14, ngan pule, ka Baibl ka ong kumne. Namar kata, haba ngi don u Rangbah Lyngdoh bakhraw, uba la leit lyngba ïa ki bneng, U Jisu u Khun U Blei, to ngin ïa bat skhem ïa la ka jingphla. Namar ngim don u Rangbah Lyngdoh u bym lah ban ïasngew lem bad ki jingtlot jong ngi, hynrei ïa uba la pynshoi ha kiei kiei baroh syriem ïa ngi, hynrei khlem pop. Namar kata te, to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur, ha ka khet ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ka jingisynei bad ba ngin ïoh shem ka jingaiei ïa kaban ïarap ïa ngi ha ka por ba donkam. Khyndiat shuwa ba ngin ïa peit ïa kane ka dkhot kaba ngi la dep ban pule, ngin kynmaw ha ki por mynshuwa, ha shuwa ba U Jisu un wan, la don kine ki lyngdoh kiban ai ka jingkñia na ka bynta ka pop jong ki briew. Shisien shisnem ki ai da ka jingkñia. Bad hangne pat de ngin ïa peit, ka Baibl ka ong ba mynta pat de ngi don ïa u Rangbah Lyngdoh, uta u dei u Khun U Blei, U Jisu. Ngi don ïa U Jisu uba long u Rangbah Lyngdoh. Bad ka Baibl ka ong shuh shuh ba namar ba ngim don u Rangbah Lyngdoh u bym lah ban ïasngew lem bad ki jingtlot jong ngi, kumne kita u Rangbah Lyngdoh uba ngi don mynta u dei u Rangbah Lyngdoh uba sngewthuh ïa ka jingïashem jong ngi, uba sngewthuh, uba sngewlem ïa ka jingim jong ngi, uba tip ruh ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Une u Rangbah Lyngdoh uba ngi don mynta, hynrei ïa uba la pynshoi ha kiei kiei baroh syriem ïa ngi, hynrei khlem pop. Ngin ïa peit hangne, U Jisu u wan ban long ha ka jingïasyriem jong ki briew, hynrei u dei ruh U Blei. Ngi ong 100% u dei u briew, 100% u dei U Blei. U sngewthuh ïa ka jingïaid lynti kum u briew, bad kata ka jinglong Blei jong u ruh kam duh na u, ka don ha u. Bad la pynshoi ïa u ruh syriem ïa ngi ki briew. Ka Baibl ka ong ba la pynshoi, ïaid lyngba ka jingpynshoi, hynrei la ong ba u long khlem pop. Une u dei u Khun U Blei. U sngewthuh ïa ka jingïashem jong nga bad jong phi. Namar kata te, to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur, ong ka Baibl. Namar kata te, wat ngin ym sngew sheptieng shuh, ngin ym sngew kyiuh shuh haba ngi wan, namar ngi don ïa une u Rangbah Lyngdoh uba long U Jisu Khrist. Ngi wan sha U Blei da ka jingshlur. La ka long ba phin ïathuh ïa ki jingtlot jong phi, la ka long ba phin ïathuh ïa kita ki jingïashem jong phi, la ka long kano kano ka jingïaid lynti kaba phi ïaid, ba phin wan hajan jong U Blei, ba phim donkam shuh ban wan da kano kano ka jingsngew sheptieng, ka jingsngew ba U Blei u la kyntait ïa nga, em. Wan da ka jingshlur, ong ka ktien ka jong U Blei, ha ka khet ka jingaiei. Ha ka khet ka jingaiei. Balei ka don kane ka kyntien jingaiei? Namar dei ba U Jisu kein u long u Rangbah Lyngdoh. Bad lyngba ka jinglong Rangbah Lyngdoh jong u pat de, ka don kane ka kyntien jingaiei kaba mut la aiei, bad ngi ruh ngi im da ka jingaiei, bad la pynim ïa ngi da ka jingaiei. Amen. La pynim ïa ngi da ka jingaiei ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei. Sngap, lyngba u Rangbah Lyngdoh ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei, bad ngin ïoh shem ka jingaiei ïa kaban ïarap ïa ngi ha ka por ba donkam. Amen. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Phi sngewthuh mynta ngi don u Rangbah Lyngdoh uba sngewlem ïa ngi, bad ngim donkam shuh ban wan da kano kano ka jingsngew artatien, ngi wan da ka jingshlur, ngi wan da ka jingsngewskhem ha ka dohnud ban ong ba ngi don ïa u Rangbah Lyngdoh uba sngewthuh ïa ngi, uban ïasaid ïa ngi sha U Kpa. Amen. Ngi sngewnguh lyngba U Jisu. Na kata ka daw, ngi ju ïalap na ka por sha ka por ba ngi don ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud kum u nongpynim jong phi, bad u long u Rangbah Lyngdoh uban ïasaid na ka bynta jong ngi ïa ka jingïashem jong ngi, ïa ka jingïaid lynti jong ngi, kaei kaei kaba ngi don la ka jong ka jingïaid lynti. Ka phi tip ma phi ïa la ka jong ka jingim, kumno phi im. Hynrei uei uban sngewlem ïa ngi, uei uban ïasaid ïa ngi, dei U Jisu Khrist. Namar u la long uta uba la kñia noh ïa lade halor ka diengphna. Bad kumta, ym dei tang ba u ai jingkñia, ma u hi u long ka jingkñia na ka bynta jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei. Te kumta, kane ka step, La ong sa shisien pat, lada phim pat pdiang ïa u Jisu, pdiang ïa u Jisu, bad une u long u Rangbah Lyngdoh uban sngewlem ïa phi bad ïa ki jingïashem jong phi. Ngan duwai ha kane ka step. A Trai, nga ainguh ïa me ko Pa na ka bynta kane ka ktien ka jong me kaba me la ai ha ngi. Trai, nga ai sha me ka burom, ka jingïaroh bad ka jingnguh. Ko Pa, nga duwai na ka bynta kito kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Ai ba ka ktien jong me Trai kan long, A Blei ko Trai, symbai ba im ha ka dohnud jong ki. Pa ba ïeit jong nga, kyrkhu ïa baroh ko Trai kiba la shahshkor ïa ka ktien ka jong me ha kane ka step. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.